kat lengsun spyjet bawan na Delhi Shillong kalahap pandai hiar kerke ha kat lengsun Guwahati Lokapriya Gopinath Bordoloi International Airport ha kasngi thoding namar ka jingsha berngem penpthebam kaba habala pentikna pat hadin ba kadai kaba shuthok kane kadai gasien kaba saw bala sha berngem penpthebam ki lengsun spice jet haki puar bala lejno kane kala jaru haka puar ba mi ka jing berngem penpthebam ki lengsun bala kot palat arsan sin hapo kari baro kawai ka jingja kadang shumi kadai ya ka lengsun spice jet kabakit ya nyobusan mut kibriu kane ka lengsun kala janpe Shillong habala yo pediang ya ka kubur ba berngem penpthebam